Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Haga jing syakem jung ba di Barlan Kharma Sulman haga shnong Maurap Southwest Kasil District. Haga san terik ujeliu arhajar arpsau ringkat berudrok haga ba uni urang ba ulakam yaladi ba udai na kashnong Mautangden Southwest Kasil District. Menteri jong kasnong Mautangden ringkat kasnong menta kasngi jong kakatwe terik jeliu arhajar arpsau. Kilawan Syakmat ban pensyai pat ba leng ba kilat pathai kubor bana kaliang jong kasnong Mautangden kamsyem la itu ithau ya uni urang ba bat umde hiru unong shnong na kasnong Mautangden ndre ulakam pat iladi ba udai na kasnong Mautangden. Kumta na kaliang menteri jong kasnong ba as welding melim ringkat kasnong Mautangden kila pendam juri uba di Barlan ubala persyang ban pentok bria ya kasnong Mautangden da ka ba ulakam ba udai na kasnong Mautangden. Haga juk kapor menteri snong Mautangden ula ai ka jingiro iki samla snong Mauram ka ba kila yo ban kemno ya uni ubriu haswa ba un pengop kam sniu. Ya ki khun samla jong kasnong ula kenturu ya ki weide ki nong shong snong bakin long gi bapet ngor bha khnang bakum kini ki kam sniu kin om yo rung ha ki snong ki thau. Nakaliang juga ikut kesnong, hak bagi yo bania berkat ke dapat bar belum. Bila lain ke we ke jimut, bangin mailat ya kino ki jaibreu. Ki bakwa ban pentok dia ya ki snong ki thau ki bahaka thai jadi gim padon kum kata. Kajing sniu, kam tau menudro. Te bila lain ke we ke jimut. Orang ilap ki kum kita ngi haban pensitong. But ikat patru ia kabor juga baka jese kan sim ban telakam ikut kum kita ke jabreu. Widon ban pensai halor ka dul kubor ka balami hakini kita yau ka baladap. Nakam tau tu wei ubreu ubakum kasang sama nakasnamora. Hakap kaliyo ban kem hadin hakaba nakaliang kejung tu breu ula kedau berbenpau ya gerteng jong kasnong kajungi kasnong Mautangden de hakbang ni iya kata kobor ngidap da kajing studiau sengono mensim nakaliang jongi kino peniat ya kasnong baro kino kasnong tingiwan tahang ne ban pensai ngalor kendeka jing keno jong no breu ba nakaliang jongi kom kasnong don itu itau no breu bagim don jing tip ai halor ni breu namar umdai ubasyo wasa apo jong kasnong kajungi umdai unong snong jong kasnong Mautangden namar kata kum kasnong widon ban pensai ba halor kajing kam kajing breu ubladon ta hakti jong ka ai di to ka ai kan le yang ron kam hare na liang jing kum kasnong gimdon jing klik ai ron le breu bat ngisnga wan ai burom ya kaseng samlas no mora kabala yo ban bat no na breu daga jing tresitom jongki kon samla di kasno bat kirang ba ko we jadi kliang di kasno ngidon ro ban pha kabise ja baro kino kasno jong kadong ka thai dungi wat na kliang di kasno ro wi kwa di trilang ya kasno ke marjang dan ikum ka thai baro ko we tikan de ka ba nakaliang juga ikom kasno widon ban pensenga wa pi baro ki bapet haki social media ba une nusnong ubel peni kerteng jong kasnong ka jongi dei na kasnong Mautangden reng la betip ba dei na kai kasnong kadai ka jing pensai nakaliang ka jongi kum kasnong Mautangden.